Ubak Markus Martin, ubadeu Presiden Jongkaseng HNYF Northern Region, menta kesengi ula ais ngubaha daki jersey football bat gawai gabol, na kebenta ki khun samla kasenong umat, kasenong kepadon hakaput bat kejela Asam. Hakane kesengi, lawan ban priang ya gini ki jeng ais ngubaha dau Presiden ke Sports Club ubak penskam masyering, rengkat bat kiwei ki khun samla, ki bedai ki rangi lekai bat ki dekhot jongkate ke Sports Club. Ubak Markus Martin habakren ye kita ki khun samla ulaong bakum ki samla ki basyong ki basa ha ki shnong khaput ngine ban penmlin ye lade ban lekai khnang baga met ka phat kan long ka baklan bat bangin la ban ye le persya ye ki jinge ki bawan lengshop na ki jingja ki baharukom ki bami na ki daw jong ki kam khaput ulaong ru bagi samla ki de ban long ka sti jing da ye ka shnong bat ye ka jala barok kawai kidon ki samla ki bana sakhap border blok 2 Kibawan ban yang kedua ban panjang ramai bat ka jersey kebol nomor 3 senong kami kemai bo dekan umat tu terima kasih sebelum ba so tunat sibun ba kumini kun samla kidon satu musim tu ba kwa bu kentiu senong tahu tinang yang juga kum nongilam jong along no samla ba idon ka ki haba ki pan ya ka kado ka jitlam nuklei ban ai ka jitlam tinggi skem begini ki konsumlah ki bawan nak ki kan umat no makin rai kan ke kebor si konsumlah susu kalau rak teh sudah ko makin long kata kaduksa ka babha man develop habidi bat ka tam sport tinggi ba kani ke singi yo ke singi kertang bagi laiwan ban nado na umat tu mo ki poi kani ka snong nopo sumulong ba kani ga cikerman ya ngilang oro ki nang sistem jong kadong riboy ki kamtam ki busong struktur tenang liang kejunga sebelum ba amdon ei jingai berit siset jersey ba ko gol ba kinang yai ban peniar ne ban penkiu ki song tahu ba ki tanap sport lada pila ka sport kemot ba kemain perkhat lu ka per ka musim perkhat lu ka per kadang kiu ko tenrei ngangko apat bonong ba kindolang bat hagano no kunhun ban long tang kita kibru ba tip ikam seng la de shilong long tang kita kibru seng ba penmi sibon ma ting teng ki ting sutu baklai na seng la pinon sport club kan kam ra ip ka kom thak ka pai kapun khoi ye ga jimu sport club jung pro ala ran kren wa sport club bu haba dan kam hi ban yele nam ta ban yedai put sam la ne shilong thau dan kam hi ta musim shilong lu pada tini kong ngimi namadat ke ban long kita ki kun semla ki ban yele ko kaduksa kalong namana football habang ngi yakon kebot ba ngidi benio ya football tenam ta kari jai bendu ngidi benio ya ta ka secara kerar ka bukhoy habawan nungson kebot ba ngidi ban long kita ki mengeda tinang lem junga amdan ye ki besibon ni ki kun semla jo ka shnong umat tu lechi shnong ra ka khobor ka bha ban hikai ki kun semla ha ki benta ka ba wanra ru ya kata ka jemuntoi mo di ngi skem ba lain aga di gabam ngi skem ba pindon ni kidono ki musim ka bolong pihon ka musim ka bolong kabam ka basneu ko te shim ni kane ka lenti te lei song tu pi daga musim ka basuhon ka ba pinle ya ka muta ka ba